ki Foreign Minister negeri China kata Wang Yi negeri Pakistan uisyakdar bandari Afghanistan besenca da kekenhon Taliban u Amir Khan mutaki kilai kendo ha Beijing hak arpu oi tere ujemmang arja arfusan hak je kran yate Paralok ba khamjlio ban kentiu yakisin jam ban wanra ka songsok songsngan bat kumjo ka roi kapar kat komu isak dar hakapage x jong ulaong bakini ki lightly kiri ki yang na kabenta ka songsok songsngan ke jing scam bat ka roi kapar bat kani ke jing lek udar jabar ka Pakistan ru kadai hadien ke jing te kular sange yasiat bat ki wei pat ki kam dagi sipai kar India bat Pakistan men ha ka spau tere ku jemmang arjar pusan ketika jing te kular kari India bat Pakistan kalau urlong hadien saus ngi ke jing siat namding bat ther bom ther kuli haki jaka khaput khamtam ha Jammu and Kashmir hadien baka India kala ther yaki ketem le no ka Pakistan bat ki wei pat ki jaka lingba ka operation Sindoor kum ke jubab ya ke jing ja siat yap arphon rengot ki bri ha Pahalgam daki le no Lashkar-e-Taiba balaken no kersan da kari Pakistan men ha ka arpo artre uyayong arja arpusan Kumban syukro bahaga jing siat ka Pakistan sa India la syam bagi namding kidai ki belasna dari China yaki bagi air defense system jongari India ki leyo ban penpra hasun hagi teki mit baya siat kat kum ka kubor first post laong baka China ka pediang sobhai ka jingete kular kari India bat Pakistan kani ka jingete Paralok hapadang kini ki lightly kiri ka long ban penyar ya ka China Pakistan economic corridor sa Afghanistan kata ban kentiu ya ka yo ka kot Kanong ay kitien jongri China kala kiar na kabat jubab yak jingkli halor ki kubor baka China kala ay jingkershan yada na sun bat satellite yakari Pakistan haka jing kan at kabat dangshan bat kari India. Kisipay sun jong ka China kamman shwa kila kentat yaki kubor baki pa ikitiar yale sa Pakistan dakaling sun kitmar. Kumjo layatho baka Beijing ka susi halor ka Pakistan ka Paralok ba janjong ka mare syakihe officer ka United States na kabenta ban sange yasiat bat kari India bat utram ukam ya kaburam na kabenta ban sange no yak jele persya hapadeng kita ki artli kiri Habatien pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya